ka jingsynshar, ngi im ha ka ïa jong u nongsynshar kaba leh donbor ïa ngi ki jaitbynriew. Kam don shuh kata ka mynsiem sngewlem kaba shu kwah ban shu pynring mraw lut ïa baroh ki jaitbynriew, khamtam ïa ki khynnah samla. Khamtam ïa ki khynnah samla kaba kwah ban shu pynring mraw lut ïa baroh. Kam don jingisynei khyndiat ïa ki khynnah samla. Te long thik kum ha ka por jingsynshar jong u Pharaoh bad jong u Hitler, mo, lah ban ong da kumta. Ïa U Blei ruh ym donkam, ïa u briew ruh ym donkam, donkam tang ïa ka ksuid bad ka pisa. Te kum une u nongïalam jong ngi lei, mynta na poh Pynursla u ong kumno, u ong ba la mih na ka por sha ka por hapoh ka social media, ha social media ba ngan jop te nga ïa u ksuid ruh ngan join beit. Nga ong ïa phi, ym dei re ba u join bad u ksuid, u dei u leader jong ki ksuid. Ngi sha Pynursla ki long kumno, ki shim pisa na u Prestone, da ki la shim ne em ki tieng. Ki ong ïoh ka dait ka ksuid ka khrei ïa ngi. Na ka daw nga hap vote beit ïa u. Na ka daw nga hap vote beit ïa u Prestone ba ïoh ka dait ka ksuid rngain, mo, chicken biryani kumta, ba ïoh ka dait ka ksuid rngain ïa ngi. Na ka daw da la shim u shitengkar ym long shuh ban ym ban phet u. Nga ngan challenge ïa u, ngan challenge mynta ba nga ruh nga la bam, nga la shim pisa ki lak na u Prestone ma nga ruh. Nga la shim pisa ma nga ruh. Ïa phi kumno ïa nga, phi ba nga pang ba nga shitom, phi ba ngan ïap noh. Ngan rung ha man la ki thliew ïa ngan rung. Ba bam ka pisa, phi donkam 5000, 50,000. Ha, 50,000, 20,000 ruh. Tangba ngan ong ïa phi kam don kata, kam don bor kata ka ksuid. Ha ngi ki briew ba stad, ki briew jong U Blei kam don bor kata ka ksuid rngain, mo, nga ïathuh ïa ki paidbah baroh. U samla Vicky Marbaniang uba dei u nongshong shnong jong ka thaiñ Pynursla uba la pyndep ïa ka jingpule pyntbit ha ka lain Mechanical Engineering bad uba la ïaid shakhmat ruh ban sdang seng ïa ka company lajong, mynta ka sngi u la pynpaw ïa ka jingsngew bitar halor ka jingpynkheiñ u Bah Prestone Tynsong ïa la ka juban lak ban ïarap ïa u ha ka jingseng ïa ka jaka ai jinghikai ïa ki samla da kaba yn soi MOU bad ka company kaba u seng ïa kaba la jer kyrteng kum ka Tech Point Academy. U la ong ba ha ka jingshisha na ka liang ka sorkar jylla lyngba u Bah Prestone ka la rai ban ïarap da kaba yn soi ïa kane ka MOU khnang ban ïoh ïa ka mang pisa na ka sorkar pdeng ba u la bynrap kane ka jingkyntait jong ka sorkar ban ïarap ïa u ka dei namar ba kim kwah ba ki samla Khasi kin kiew ha ka ïoh kam ïoh jam, hynrei ba kin shu shaniah tylli ha ki lei san snem. U la ong ruh ba hadien kane ka jingshah thok jong u, u la rai ban pynshai paidbah ïa ka kam jong kane ka sorkar sha man la ki thliew ïing ka Pynursla, khnang ba ki paidbah kin kyntait noh ïa une u nongïalam ki ksuid bad ban pynsngewthuh ba lada shim pisa na u Bah Prestone ka ksuid rngaiñ kaba baroh baroh ki tieng ruh kan ym lah ban dait ïa ki. Nga la dep pynpule, nga la dep ïa ki jingpynpule ruh nga la dep ïa ka Master Engineering ha ka Machine Design. Bad nga la pyntbit ïa la jong, nga la pynpass ïa ki certificate kiba pher bapher, ki skills kiba pher bapher ruh. Bad nga la dep pass ïa ki competitive exams kiba wei ne kiba heh tam ha ka India ruh. Te kaei kaba pynlong ba dei ïa nga kum u khynnah ban long ba stad ba ngan wan hangne ha Press Club mo. Nga man ka sngi nga ïohi ha ki social media, nga ïohi ha ki YouTube, nga ïohi ha ki media jong phi sha. Don beit tang ka jingsniew beit ha ka shnong jong ngi. Nga pyrkhat nga ong katno mih ki sngi kan nang hiar nang hiar ka Meghalaya jong ngi. Ha ka kam pule puthi, ha ka kam health, ha ka kam agriculture baroh. Te ïa nga kum u khynnah samla ka pynkta khlieh, ka pynkordit mynsiem ruh ba balei ka shnong jong ngi, balei ka Meghalaya jong ngi ka hiar dor haduh kane kane ruh. Nga i ba ngi mynta ngi im ha ka jingsynshar, ngi im ha ka ïa jong u nongsynshar kaba leh donbor ïa ngi ki jaitbynriew. Kam don shuh kata ka mynsiem sngewlem kaba shu kwah ban shu pynring mraw lut ïa baroh ki jaitbynriew, khamtam ïa ki khynnah samla. Khamtam ïa ki khynnah samla kaba kwah ban shu pynring mraw lut ïa baroh. Kam don jingisynei khyndiat ïa ki khynnah samla. Te long thik kum ha ka por jingsynshar jong u Pharaoh bad jong u Hitler, mo, lah ban ong da kumta. Ïa U Blei ruh ym donkam, ïa u briew ruh ym donkam, donkam tang ïa ka ksuid bad ka pisa. Te kum une u nongïalam jong ngi lei, mynta na poh Pynursla u ong kumno, u ong ba la mih na ka por sha ka por hapoh ka social media, ha social media ba ngan jop te nga ïa u ksuid ruh ngan join beit. Nga ong ïa phi, ym dei re ba u join bad u ksuid, u dei u leader jong ki ksuid. Bad kine baroh kiba don ha kane ka team jong u ki dei ki ksuid rit kine mynta ba ki la kiew reng, ki la kiew skong, ba ki kwah ban, kata ka plan jong ki, ka policy jong ki ka dei ba ngin shu bam duh beit noh ïa baroh. Ban bam duh ïa baroh, map shuh re, ha ki khyllung khynnah tymmen ruh map shuh re. Te u Moses, shu ïathuh story khyndiat mo, u Moses ha ka por hyndai u leit ïa ki nongsyiem Pharaoh, u ong ban pyllait noh ïa ki khun Israel na ka jingrung mraw. U leh kumno u Pharaoh, 10 shiah u ban beiñ ïa ki. U ban beiñ ïa ki 10 shiah, u leh ïa ki da kano kano ka style ban pynduh, ban pynïap noh snen ïa ki. Nga kum u khynnah samla jong ka Bri Hynñiewtrep, uba dei na ka constituency jong u Prestone, nga ruh kumjuh hi u Prestone mo, u lah ban shu ong ba u dei u Syiem jong kane ka pyrthei, u Syiem jong ka Meghalaya u Prestone. Te nga kum u khynnah u shakri, la long kum u shakri mo, nga leit ha u Prestone, nga shongkai hapoh office u 2 kynta. Kum u khynnah ba nang ba stad nga leit ïa u, nga ong ba to ngin ïa find ïa ka solution, ïa ka solution. Ka crisis jong ngi mynta hapoh pyrthei baroh kawei hi bad ha Meghalaya khamtam ka dei ka unemployment. 75% ki dei ki youth, ki jong Meghalaya ki dei ki youth kiba hapoh 35 snem. Te mutdur phi lada ka dei ka unemployment issue, ka mut haduh katno ngut ki briew ki bym biang ka kam ka jam. Te nga leit ha u, nga rah da ka solution, ong peit shane sir, ngin leh kumne, ngin leh kumne ba ngin ïoh ban ai kata ka, ba ngin pyn generate ïa ka employment issue namar ki khynnah samla. U leh kumno ïa nga, u pynbieit ïa nga, u pynshad tamblong sharum shaneng, u pynsmit ïa nga, u ong ba hooid ngin leh, ngin leh. Hadien ba dei u leh kumno, u thok u shukor ïa nga. Phi la bun sien ha long u Prestone u leh kumno, u kren beiñ bha ïa ki khynnah samla jong ngi. Mo, phin lap bha mo, u kren beiñ bha ïa ki khynnah samla jong ngi, u ong ba naduh katu ka por jong Covid ruh ba ngi kynmaw ba ngi beh ïa ki dkhar na thei ba ki shna ïa ka surok, ïa ong ba ngi beh ïa ki dkhar, mano ban shna katu ka surok, ym don ban nang ban shna. U ong ba ngi ki Khasi ngim don skill. U ong ba ngi ngim lah re ban ïeng halor jong ki kjat jong la jong ruh. Ngi shu ïa ap, ngi shu long kino kita ki nongpyntong pynbam da ka shamoit. Ba ngim don kata ka sap ba ngin leh kiei kiei ruh. Nga ïa u nga rah kine, nga pyni phi. Kine ki project kaba nga rah ïa u. Ba nga ong ba lyngba kine ki project ngi lah ban ai kita ka jingstad ïa ki khynnah ba ki lah ban ïeng halor ki kjat jong la jong. U leh kumno, u pynbieit ïa nga, u ong kaba dei, nga la shong bad ki IAS kiba heh ba heh, nga la shong bad Vijay Kumar, nga la shong bad ki Director of Industries, nga la shong bad Director of Employment Exchange, ki ong kum kane ka project ngi kham poi pyrkhat ba u khynnah samla jong ka shnong jong ngi, jong ka Meghalaya, ba un don kat kane ka jingstad ba un wanrah ïa kane ka development hapoh ka shnong ka thaw jong ngi, hapoh ka Meghalaya hi baroh kawei. Ngi donkam ban implement ïa kane ka project. U Prestone u ong hooid biang palat. U ong ngam pat ju lap ruh khynnah stad kum phi. Nga pat nga la long kumno, nga la kiew skong, ma nga ruh la song sarong lyngkot u DPC, ong mo, u ong ba ngan leh kata ka project. Nga ruh nga ong sir, phin leh kumno ïa kane ka project, phin pynbiang beit. Phi thikna ba ngin ïa pynleh beit, u ong hooid, proceed phi bad ka documents, everything, sa wanrah beit ha nga, ngin ïa leh beit. Phi tip katno nga la lut ïa kane ba ngan shna kane ka project, katno ka time jong nga nga waste namar kane ka project. Da ki 4-5 snem. Nga pynlut pisa la poi mynta, nga hap ram mynta, da ki phew lak nga hap ram namar kane ka project. Por nga leit kynduh ïa u, nga ong leh kumno sir, kane ka project la dep shim sir kane. Sah tang ka kamram jong phi ba phin leh. U ong kumno ïa nga, u ong ba ym donkam shuh Vicky katu ka project jong phi, la wan ki dkhar ba nabar. Ha. U la wan ki dkhar kiba nabar ban seng, ban shna ïa kane ka project, phim donkam shuh re phi. Kam ngam sngewpher por ba u ong kumta. Kane ka sorkar jong ngi, Prestone, Conrad, ki dei kiei, ki dei ki nongri, ki nongkdup ïa ki jaitbynriew, ki nongri ki bar jylla. Nga ïa u, nga kham leit ong, nga la khih da ki snem ki snem ïa kane ka kam, nga kham ong ïa u, ai ka pisa na ka pok ka state government jong phi mo, ba ngan ïoh ban shna ïa kane ka project namar ki khynnah samla. Nga kham ong ïa u ba shna sanction ma phi mo da ka scheme jong phi na ka government. Nga kham ong kumta shisien ruh, nga la ïaid kylleng kylleng. Nga ong ïa u ba ka kam, ka pisa la lei, ngam donkam re ka pisa jong ka state government. Ka pisa nga kwah ïa ka state, ka central government da ki phew hajar klur, da ki phew hajar klur ka central government ka la mang namar ka develop, namar ka skilling jong ki youth, namar ka development jong ki khynnah samla. Nga ïa u nga ong ba ïa phi sir, nga donkam tang ka MOU na phi. Ka MOU kaban pynthikna ïa nga kaba nga dei u nongshong shnong jong kane ka jylla, ba phin ïoh, phin ai lad ïa nga ba ngan run ïa kane ka project. Um treh ban ai nga tang ka MOU ruh. Nga kham pan pisa na u, u ong ba u ai daw ba ngim don pisa re, ngim don revenue re, beh kam lut ki nonghikai ruh. Ngim don revenue re, ba ngim, ïa kiba, ki post kiba lait mynta ki ruh, um lah ban thep post balei, u ong kumno, rymbui, u ong kumno, u Prestone, ba ngim don pisa, ba ngim thep kam ïa ki briew ruh. Nga ong ngam kwah te katu pisa jong phi. Phi kwah pynlut sha ka Cherry Blossom, khlieh pynlut. Phi kwah thaw ïing mo ïa ki bar jylla, khlieh wad kylleng kylleng haduh ba jingwad lymut kata ka ïing ba nga la lyngngoh sa ma nga ruh. Leit wad lymut kata ka ïing ban thaw namar kine ki bar jylla ba haduh ba blueprint ruh la dep shna. Ban ïoh ban ai ei suk kata ka ïing ka sem ïa ki. Die ka ban shna, ban sign MOU, ban die ka jaka jong ngi da ka speed. Ha, sign hano? Ha? Ban beh kam ïa ki nonghikai te da ka speed. Kim pyrkhat shuh re ka imlang sahlang diat ruh. Nga ïa u nga ong ba ai nga tang ka MOU, kane ki central government ïa nga ka la ong te ba kan ai ka pisa ïa nga ba kan run, kane ka dei ka opportunity namar ka Meghalaya state ba ngin lah ban pynkyntiew ïa ki khynnah samla, ba ngin lah ban kyntiew ïa ka development. Ym donkam te me ka ïa u jong me, ym donkam re ka pisa ïa ka state government jong me, nga ong. Ai ïa nga tang ka MOU. Tip u ong kumno Vijay Kumar. Ban dei mano ma me ba ngan ai kata ka MOU. Ha? Ngi run, nga dei na ka mechanical background, nga kwah ban wanrah ïa ki industries ba heh ba heh hangne. Ngin wanrah kumno ki industries hangne lada ki khynnah jong ngi ki nang ki stad. Kan myntoi ïa u ba ngan wanrah ïa ki industry hangne lada nga hap ai kam ïa u briew ba bar jylla. Kan myntoi ïa u. Lada u khynnah jong ngi hi u don kata ka skill ba un trei ïa ki industries ba heh ba heh. Hangta kein long kan kyntiew ka jaitbynriew kein. Te u ong ïa nga u, kine ki IAS ki ong kumno, kine Vijay Kumar ong ba em, ngi la don kine ki IITs haduh hynñiew phra tylli tang ba ki bym don jingmut suda hi re. Da ka kyntien jong u hi u ong kumta ba kim don jingmut suda. Haduh kata ki ñiewbeiñ phi kine ki bureaucrats jong ngi. Balei kine ki bureaucrats ki nud ruh phi? Ka kam jong ki ka dei kaei, ban shu bam beit, ban shu tuh beit. Da la wan ka sorkar thymmai, ma ki kin leh aïu, kin shu transfer beit shapoh ki Delhi, Mumbai, Singapore, kat shaba kwah kin transfer noh, mano ban leit wad ïa ki, phi leit wad ma phi, leit wad ma nga ïa ki. Ba ki la bam ka pisa, ki la tuh pisa jong kita. Kine ki minister, kine ki khlem jabieng ba dei, kine ki nongïalam jong ngi ba dei. Tuh ma ki tuh lang. Pyrkhat shuh re ka development jong ngi ki khynnah ruh. Bam beit, te haduh ba nga ong ïa phi, nga dum ka buit ka stad por ba u ong ïa nga ba la wan ki dkhar nabar ba ngan seng ïa kane. Haduh phi. Haduh kata u kheiñ poh ïa ngi Khasi. Naduh por ba u kren ha media ruh, ngi u, ki kam jong kine ki politician mynta dei kaei, ba kin leit ha kylleng kylleng ki ïing, ba kin leit, ba kin khrong ïa ka, ba kin wad ïa ka vote ïa ki briew, ba kin leit ki khrong, ki ong ba ai lad sa ïa nga ba ngan long u shakri jong phi, ki ong. Ai lad ba phi dei ngi, ngi dei ki trai. Ai lad ïa ngi ba ngin long ki shakri jong phi. U Prasun u ong man ka por u ong ba ngi ki khynnah ka shnong jong ngi ka dang duna ha ka line skill. Lah ban ong ka don haduh ka level 0 ruh ka skill jong ngi. U nongrep ruh um don skill re, u nongshna kali ruh um don skill re, kiba trei ha office ruh um don skill re, hospitality ruh um don skill re. Te na ka daw ngi hap khot ki briew nabar. U ong kumta u Prasun, te nga ong to sem lei lei re. Kaba dei kata kaba phi ong ma phi. Te ngin leh kumno, nga ngan wanrah ïa kane ka project ba ngin lah ban ai skill ïa ki khynnah. Hangne don detail baroh. Detail sa kane ka project ba ngin lah ban ai skill ïa uwei pa u khynnah. Ka wan ka pisa, nga ong ïa phi, da ki hajar klur ka wan ka pisa na ka central government ban pynpule ïa ki khynnah. Ki bun ki briew kiba tip kata ban pynpule ïa ki khynnah. Ngin ai ki ka skill, ngin ai ki free course. Bad te nalor nangta pat ngin ïarap ïa ki ruh ba kin ïoh, ba kin shim loan na ka government. Ki briew ba la don skill kham suk ban shim loan na ki government. Kum na poh PMEGP, na ki banks ne kiei. Te ka jingthmu jong nga ka dei kata ba hi ba pyrkhat mynta ba ngin pyrkhat ïa ka employment, ba ngin ong ba ngin trei ïa ka kam sorkar ka bym lah long da lei lei ruh. Ngi lah ban ong ba ngi la poi ha kata ka peak jong kata ka Meghalaya ne ba ngin ong ban apply kam sorkar ka bym lah da lei lei ruh bym lah long. Tang mih ka post kawei kin ong apply da ka 1 lak. Te ngin ong ba baroh ngin beh ka kam sorkar, lada phi start kano kano ruh, un don beit hi uwei briew ba kham stad ïa phi. Lada nga start kano kano ruh, un don beit hi ba kham stad ïa nga. Te ngim dei shuh ka por ngi ban pyrkhat ïa ka kam sorkar, ngi la dei ban pyrkhat ïa ka, kam dei te ka employment issue, ka dei ka livelihood. Ka dei ïa nga ba nga lah ne ba ngan rah u khaw sha ïing ba ngin bam ki khun ki lok jong nga. Nga kren da kata ka sur ïa kane ka sorkar ba kumno ngin thaw lad ba ngin ïoh ba ngin ai ka skill ïa kine ki khynnah, ïa ki khun samla jong ngi. Ka dei kata ka jingmut jong kane ka project. Te um sngewthuh re. Phi mut set up ki training center. Training center sa ki jong ki. Batai ba sa. Ha. Batai kham. Jong nga ka dei ha mechanical. Ka jingthmu jong ngi ka dei ba kata ba ngin ïoh ban seng ki industry shane kiba heh ba heh. Te ngin seng industry kumno lada ki khynnah kim nang ban trei te kitu ki machines. Nga dei uta uwei u ksiang la nong nong ta ki samla ba nga ngan hikai ki ba kumno ban operate ki machines. Kumno ba ngin shna ki machines. Te u don kiwei ki engineers na kawei kiwei ki department, na kiwei kiwei ki streams, kum na agriculture, na poh ka medicine, na poh kine wan kine trei lang, kine ai lang, kine ai skill kine ki. Nangta kin sa suk te ban wad kam. Kine samla. Tangba u kyntait ïa kata u ong ba ngim donkam. Bym donkam ruh ong ba nga dei u bym nang bym stad, ong ba ngam lah ne kam, ha u kyntait ba la don ki briew kiba naba la don u dkhar ban leh kata ka kam. Kawei ka project ka don bun ki stream hangne ki la bun, ka dei kawei ka project la kynthup. Ka kyrteng jong kane ba ngi mut ban seng ka dei ka Tech Point Academy. Ha kane kawei ba dei long ka Tech Point Academy. Tech Point Academy Private Limited. Te ha kane kawei ba dei ka project long kin don bun ki lines, kin don bun ki streams kin mila ba ki khynnah kwah ban pule aïu. Ngi hap peit ïa ka market jong ka pyrthei mynta kein ba ka demand aïu, ym dei da ba ong ba trei tang ha agriculture ne, trei tang ha medicine ne, ngi hap ïa kyllum lang baroh kein. Te nga kham wan hangne kumba ïa ong mynta mo, nga kham wan hangne na ka daw kumba ong mynta na kane ka project nga la ba ram mynta da ki phew lak nga ba ram mynta kane ka project. Last khadduh ba nga leit kynduh ïa u Prestone, u dei ma u ba pynskuñ ïa nga ïa kane ka kam. Long nga leit tyrwa ma nga ïa kane ka kam. U ong ma u ba ngin leh ïa kane ka kam. Te nga na kata ka jingkular ka jong u, nga pyrshah beit ïa ki documents ngi baroh. Te hadien nangta pat de ka wan ka kot jong nga na central government, na ka Ministry of Corporate Affairs, ka ong ba me hap siew ka fine kane kane ba me la set up ïa kane ka company la 3 snem me kham leh ei. Te nga ngam tip ïa kata. Te nga leit kren ïa u Prestone, ong peit sa shane, da ka kyntien jong phi, da ka jingkular jong phi nga leh ïa kane project mynta nga hap siew kane ka ram, student nga ngan ïoh pisa nano hap siew 4 lak 5 lak. Nangta Nga leit kynduh ïa ki chartered accountant, nga kynduh ïa u company secretary, nga ong ba dang lah ba ngin kumno kumno ba ngin ym siew ïa kane ka pisa, ong em hap siew beit. Nga leit ïa u nga pyni ka documents kaba wan kat na ka central government ruh u ong ba em kane kaba ym lah ban long. U dei u nongshakri jong ngi kum uta u representative jong ngi ka paidbah. Nga kum u engineer nga leit nga pyni ïa u ki documents nga ong ba peit kane kaba wan na kane ka fine jong nga. Te nga kham ong ïa u ba un siew lem u baroh, ngi jingshisha dei don hok ma u hi ban siew kata ka pisa. Balei ba u pynbieit ïa nga? Nga kham ong ïa u ba siew lem u kane ka pisa baroh, nga shu leit nga pan jingïarap. Direct ïa kumta beit ba ngam lah leh ei re. Kam dei ka problem jong nga. Phi kata ka dei ka style jong kine ki politician ba ki khynnah samla ban shu pynduh jingkyrmen beit, ban shu pynkthah khlieh beit, ban shu kylla bieit beit ba ngi baroh ne nga dang skhem toi ma nga mynta nga dang skhem toi ba nga dang lah ba ngan dang lah shah leh beiñ kine kine ruh nga dang lah ba ngan ïeng ha ki kjat jong la jong hynrei kum kiwei ki khynnah ne ha kata ka jingjynjar ne ki leh kumno poi dih drugs poi dih leh ki kam awria leh ki kam buaid. Phi kata ka dei ka plan jong kine phi ba por election ban suk phi. Por election suk ban thied ïa ki khynnah ruh. Lei ai tang 500 tyngka bai kiad bai drugs tu la ai tang ka vote. Phi ngeit ïa kata? Ïa ngi ki khynnah ba stad ruh um kwah re, um kwah re kane ka politik kane ka sorkar mynta kam kwah re ba kane ka government kam kwah re ba ngi ki khynnah samla ne ba ngin ïoh ki kam ki jam. Ngi tang shu la stad, ngi tang shu la ïoh ki kam ki jam. Ngin ym depend shuh re ha kine ki sorkar, ngin ym pyrwa shuh re ba mano ban jop mano ban ka, ba ka la leh beiñ ïa nga. Ïa kata ka pisa jong nga ba nga bah ram da ki phew phew lak ba nga bah ram. Nga wan hangne kawei kata kawei ba ngan pynsngew ïa phi. Nga wan hangne kum u khynnah samla. Ka myntoi ïa ngi ba ngin shu wan ba ngin shu kren ba ngin shu ong ba kane ka sorkar ka la leh kumta ba ngan shu kren lynti ngam kut shuh re baroh shi sngi ruh. Lashai kam kut shuh re ba ngan kren ïa kane ka jingleh sniew jong kane ka sorkar. Ka kam jong ngi kum ki khynnah samla ka contribution ka role jong ngi ki khynnah samla baroh kawei ka Meghalaya hi. Ka dei ba ka shong ha ngi, ka bor ka shong ha ngi, ka shong ha ngi ba ngi lah ban weng ruh ïa kine ki ba ngi lah ban weng noh na ka shuki jong kine ki nongsynshar kiba dei dur bula ki long ki ksuid kiba kyriew Blei ba dei. Ka shong ha ngi ba ngi ka plan jong ngi ka dei ba ngi ngin leit beit ha man la ki shnong kylleng kylleng ka Meghalaya kat kaba don ba ngin leit ba ngin buh awareness program ba ngin kren ïa ki shnong ki thaw ba ngi la poi ha ryndang. Kam dei shuh ïa ngi ka por ba ngi ngin kren hapoh ngin leh ïa kine ki rally ne ngin leh ïa kine ki media ne ngin leh ïa ha. Ha. Ba ngin ai skill ïa ki khynnah samla. Ka long kum ka institute ka long kum ka Don Bosco long ka. Te nga kham ïa ka sorkar nga kham leit pan re ïa ka pisa. Nga leit pan ïa ka MOU ba kan lah ka pisa lei nga la ïoh na ka central government. Nga la ïoh na ka NEC, nga la ïoh na ka NEDFI, ka la kular ba kan ai pisa nga phi ong phi donkam katno klur ka ong ta. Kane ka project jong phi ka dei kaba bha ha. Nga ong te phi nga leit kynduh ïa ki director bapher bapher ki ong kaba bha kane ka project jong phi. Kan kynti ïa ka jaitbynriew. Te kata ka ong ba ka pisa nga la ïoh na ka central government nga donkam pat te ban represent kum ka nga donkam ka recommendation te na ka side jong ka state government. Nga donkam tang ka kawei ka piece of paper ka MOU ka ban ong ba hooid ba ka la dang set up ïa kane ka company kan shah ban run ïa nga. Tang kata. Nga kham ong ba phi ai pisa phi nga ban run ïa kane. Ai khynnah phi ïa nga ba phin ba ngan ïoh ban run ïa kane ka company jong nga. Ai phi thmu ban set up. Hapoh Hynñiewmer ha Mawñianglah. Ngi la don ka land ki jong ngi shatei ruh. Long kiba kwah ban ïatrei lang. Long ka jingleit jong phi ïa kane. Phi leit shapoh ka long ban promote ïa kine ki skill development project. Leit ban sngewthuh ïa ka mynta. Te kine ki Ka dei ka jingleit proposal jong phi ka long ban ïa shoi MOU bad ka sorkar. Ba kan ïatrei lang bad phi. Kam dei ba kan trei, ba kan tang ba kan la long ba kan trei lang hooid, long ba kan shah ba kan run kane nga. Lada ka state government, ka central government mynta kan phah ïa ki scheme, kan phah ïa ki project bapher bapher ka wan lang bad ka state government no. Te ka state government kan distribute ïano kane. Mynta hangne hapoh Meghalaya ngi don hynñiew tylli ki agencies kiba run ïa ki skill development. Hynriew tylli ki dei ba nabar. Tang kawei ka dei na Don Bosco. Nga ong ai lad ïa nga, balei phi ai lad tang ïa u briew ba nabar, ai lad ïa nga ruh u briew ba nangne na shnong na thaw ba ngan run lang ïa kane. Kata ka proposal jong nga ka dei ba nga ka MOU jong nga ba ka government kan shah lang ïa nga ruh ba ngan run ïa kane, kane ka state jong ngi. Tang ba, aha, tang lah ïa ki briew ba nabar. Te phi ong ba mynta ka dei ka jingleit pan jingïarap ïa phi ba stone ring ba kyntait noh. Ba ka pynkylla dak ram ïa phi. Ka pynkylla dak ram ïa nga hooid. Ka dei ka pynkylla dak ram. Kylla dak ram ban shna ïa ki project, ban shna ïa kine ki estimation, ban shna ïa kine ki plans ki kam dei kaba shu mih na lyer kein. Hap donkam ki engineers, hap donkam ki experts kiba la top ha. Te nga leit kynduh ïa engineer na municipal ruh. Shano shano ki nga la try ki private engineers ruh ba ki designer ban pynphah leh ïa kane, ki pan percentage kaba heh kein, kaba ym lah long nalor ki ong ba ai upfront beit. Te nga leit don i paralok jong nga engineer ba don hapoh municipal, i ong ba me leh ngan shna ïa kane. Katkum ka jingbylla te hap shim ïa hi, te nga ngeit hap shim ïa ki bylla, tangba u sngewtynnat ïa kane ka project ban ong ban kyntiew, ong lei lei da phi pynthikna ïa nga ba uta u Deputy CM jong phi un leh ïa kane ka project, te lei lei da la long hadien ruh sa ai hadien ruh lei lei ïa kata ka pisa. Te katkum ka dor jong kane ka project, ka jingheh jong kane ka project kaba nga sa aram hu ka dei ka kular. Te plus nangta ba nga la, naduh ba nga register ïa kane ka academy, nga register bad ka central government hapoh corporate affair. La jan dap lai snem nga la mut khang noh hi kane, balei nga i kam poi shuh shuh ruh. Te une u accountant jong nga u ong khang noh me, ïoh me hap siew ka fine. Ong ta. Te nga ong em, ngin ap shuwa ba u la kular u pustun. Ap shuwa ba u la kular u. Ong em khang noh te me, ong ta em, ong ap shuwa ba u la kular u pustun. Te mynta pat hadien lai snem ka wan ka paper jong nga napoh Ministry of Corporate Affairs. Ka wan ka ong ba peit kane, phi kane ka company jong phi la lai snem phi la set up, phi kham ka GST nga filing beit every month. Te ngam tip ba hap file ïa ka ITR ruh, ITR ngan file kumno haba ka pat don zero transaction hapoh ka company. Pat don kano kano ruh ka jing training kano kano ruh pat don hapoh ka company. Te ka wan ka kot ba phi hap siew ïa kata ka fine kaba 3.5 lakhs, ne ka lah ban kot shi saw lak ruh. Ka wan ka kot hi ruh, ym dei ba shu ong ha lyer, u ong u briew ba phone ïa nga. Kata ka kot nga leit pyni kane u Prestone, nga pyni nga. Ka dei ka jingïaid jong phi sha Prestone. Phi ïaid ïa ka por u lang bang bat ïa ka labour ne phi ïaid shu ïakren kumto? Em, nga leit beit kum u nongshong shnong jong ka Pynursla kein. Nga dei na Pynursla te nga hap leit kynduh ïa u local MLA jong nga. Te nga kaba nga ba dei nga sngewsynei ba u dei u Deputy CM kein. Ong kan long beit kein ka kam. Ong shu ïakren da ka ktien, kam don proposal ka jingthoh. Aha, kam don ka jingthoh. Bong, bong. Shim ba kata ka dei ka kam ka bakla namar phi ym ai da ka proposal da ka jingthoh. Te nga kum u, nga leit kum u student tang ha tu por nang ba. Ong shu ïakren mo kawei, kawei phi ym ai da ka proposal. Ka long in writing. Ka ban define ïa kine ki proposal jong phi lehse ki kot ki sla. Te to phi shim ba kata ka dei ka jingbakla jong phi. Nga phi ngam kheiñ da ka jingbakla. U ong ba ngi ngim don skill, te nga ïalam ïa u ka skill, u kwah ka skill ïa u te ba ngan pyni ïa u. U kwah kaei ba ngan pyni ïa u. U ong ba ngim don skill, te nga leit pyni ka skill ïa u, te ngan, u ong ba nga kham ai ïa nga da ka jingthoh. Ka don ka record jong nga hangne baroh, ngam dei ruh u briew ba bieit mo, nga dei u briew stad. Nga leit kynduh ïa u ruh, nga don ki video record, nga don ki call record baroh, un thok kano ïa nga. Un ong ba u kham man ha nga, un thok, un thok kumta. Ym dei kumta, ym dei ki politician jong ngi ba nang tang ban pynbieit beit, tang ban pynsniew beit, tang ban pynngam beit ïa ngi. Ngan khot ïa ki khynnah samla, ngan khot ïa kiba la shah leh beiñ, ki khynnah samla kylleng kylleng. Bad nga kyrpad ruh ïa ki Prestone. Tang u Vijay Kumar un sign ïa kata ka MOU, un nang shim ne run ïa kane. Ka pisa lei ka wan na ka central government ki phew hajar klur. Ngam kwah hi ban ktah katu pisa jong phi, phi kwah leh Cherry Blossom khie leh, phi kwah leh 10 sien shi sngi ruh, 10 sien shi snem ruh. Ngam parwah ïa kata. Haba ka pisa ka wan na central government, kan ktah lei kane ka pisa jong ka state. To kaei ka daw kaba ka government kam pdiang lane kam ai kata ka? Kam pdiang, nga te ngan ong beit ba kata kaba nga la kren mynne, ka government kam pdiang ba kam kwah ïa ngi ki khynnah samla ba ngin long kiba nang ba stad. Kam kwah ïa ngi ba ngi ngin don ka kam ka jam, ka kwah ïa ngi ba ngin shu depend, ba ngin shu long bad ki mraw jong ki beit. Ka jingshisha kata. Lada nga nga biang ka kam ka jam, lada nga nga lah ban rah u khaw ha ïing, phi tharai nga ngan parwah kata ka government mynta kan dei kano ruh. Mynta nga dei, nga la don kata ka level jong nga kum u officer mo, ranking mo. Ka jingstad jong nga. Te ka kamai ruh nga kamai kumta hi ma nga, nga kham hangne ba ngan ong ïa ki paidbah ba sngewbha donation lem sha nga ba ngan lah ban siew kata ka phew lak jong nga, ba ngan lah ban siew kata ka ram. Nga lah ban siew hi, nga lah, u dang shu wan siew hi mynne ruh, mynta kane ruh 4 lak nga dang wan siew. Nga hap leit siew mynta 15 lak. Te ngam, kata ka dei ka headache jong nga kata, ngan siew ma nga hi, nga don ïa ka bor ba ngan siew hi kata. Te balei nga long kumta, balei ka biang ka kam ka jam jong nga. Lada ki baroh ki khynnah samla jong ka state ruh nga ong ïa phi ka strength jong ngi ki khynnah samla ka dei 75%. 75% ka dei ka youth jong ka Meghalaya. Lada baroh ki ïoh ka kam ka jam, kim parwah te ba mano ban ïeng election, mano ban jop, mano ban rem, mano ban aïu. Ka kam jong ngi ka dei kaei, ba ngin pynbiang ka khaw ha ïing, ngin pynbiang ïa ki khun ki kti. Te kane ka sorkar ba dei kam kwah ba ngin long kumta. Ka kwah ba ngin long mraw, ba ngin shu por ba long election, kumba ong mynne, suk ban thied ïa ki briew. Ai 500 tyngka, u la leit dih kiar, u la leit dih drugs, ym tip. Ïa u long ba ka dei sorkar ka long anti, ka long pyrshah ïa ki samla. Ka long pyrshah ïa ki samla, hooid, pyrshah direct ïa ki samla beit. Ka leh aïu na bynta ki samla phi, haduh mynta ïathuh ïa nga. Haduh mynta ka leh aïu na bynta ki samla. Na bynta ki nongrep ka leh sam sniang. Ha? Ka leh sam sniang, utu u sniang, um im hi utu u sniang. Ka haba ka la sam ïa ki sniang, te ka la dei ban pynbiang ïa ka subsidy na bynta ka bam jong utu u sniang, ha? Ka leh ai, ïa u ka ong ka leh ai pisa na bynta ki briew, kylleng kylleng shi baduk ba na bynta na ka health department mo, ka leh ai pisa katno hajar ngam tip. Leh shim dawai tang u dawai ruh ym don, u doktor ruh ym don, pynbiang ïa ka infrastructure, pynbiang ïa ki dawai, pynbiang da shin kein, phi kwah ban ïarap ïa ka, phi kwah ban kyntiew ïa ka health department te. Phi kwah kyntiew ïa ki khynnah samla te, u don uwei u dkhar u ngeit ïa nga, u don uwei u dkhar u ong ïa nga, ngi shong meeting lang bad nga u ong ba, Kane ka sorkar jong ngi ka jingsniew nga ïakren bad u CM nga kren nga ong ba balei mem buh 100 klur namar ki khynnah samla ba kin ïoh ban seng ïa ka kam jong la jong, ba kin ïoh ban leh kano kano ban kyntiew ïa ki khynnah samla para samla. Ong donkam re kum kata. Uta u Dkhar. Phi ong ruh mynta de la wan. Hooid. Phi ong pyrshah. Nga ong pyrshah hooid. Ngan ong pyrshah hi ruh ba ngan ong ba ngan hiar man la ka ïing man la ka thiew ngan hiar. Shu kren biria noh khyndiat ma. Da ka mih ka mih hangne ka mih ma dep sting ma. Kren biria noh khyndiat. Ki briew jong ngi sha Pynursla ki long kumno. Ki shim pisa na u Prestone. Da ki la shim ne em ki tieng. Ki ong ïoh ka dait ka ksuid ka khrei ïa ngi. Na ka daw nga hap vote beit ïa u. Na ka daw nga hap vote beit ïa u Prestone ba ïoh ka dait ka ksuid rngain mo shi kren biria mo kata ba ïoh ka dait ka ksuid rngain ïa ngi. Na ka daw da la shim u shiteng ar nong shu ban lum ban phet u. Nga ngan challenge ïa u, ngan challenge mynta ba nga ruh nga la bam nga la shim pisa ki lak na u Prestone ma nga ruh. Nga la shim pisa ma nga ruh. Ïa i phi kumno ïa nga, phi ba nga pang ba nga shitom, phi ba ngan ïap noh. Ngan rung ha man la ki thliew ïa ngan rung. Ba bam ka pisa, phi donkam 5000, 50,000. Ha, 50,000, 50,000 ruh. Taba ngan ong ïa phi kam don kata, kam don bor kata ka ksuid. Ha ngi ki briew ba stad, ki briew jong U Blei kam don bor kata ka ksuid rngain mo, nga ïathuh ïa ki paidbah baroh. Ki don mechanical te ki don ba ngi kwah ban rah mynta long ka line jong nga hi ka dei machine designing mo. Ba nga lah ban design ïa ki machine, ka machine that can build machine. Kata ka dei ka trade jong nga. Te ngi kwah ban rah ïa kata ruh kaba kongsan tam hapoh Meghalaya jong ngi. Ba ngin lah ba ngin shna hi na dong sha dong ha jong la jong ba ngin manufacture beit ma ngi. Ka problem jong ngi mynta hangne Meghalaya dei ba ngi depend da ki states baroh, baroh kawei. Ngi donkam haduh i jaiñ thania haduh i tap don por ngi donkam ban wanrah na shabar. Balei ba ngi ngim nang ban produce ka jong la jong. Te jong ngi ong ba nga kwah ba ngin sdang manufacturing hangne, production hangne. Ba ngin ym depend shuh. Ka bym lah re kata long right away kan. Tangba nga ngeit ba ka lah balei ba na ka jaka ba nga wan train ma nga. Nangta napoh Orissa. Mynta hadien 10 years ki shna ïa u rocket ban leit shapoh bnai. Chandrayaan 3. Lada it took them only 10 years ba ngin lah ban shna ïa kata, ka dream jong nga kaba nga ong ba ngan shna ka manufacturing jong jong hangne ba ngan ïoh ai kam da ki phew lak ngut ki khynnah hangne, phi tharai ka dei kaba eh. Lada don mon kine ki bureaucrats, don mon kine ki sorkar. Kam dei kaba eh. Ong ka jingangnud jong. Ba ngan ai nga hooid. Tangba. Ong kata ma kylli naduh mynne, ong kaei ka daw. Kaei ka daw ba kam ai. Ba ka sorkar kam lane ka sorkar lane kaei balei kam ai kata kaei mo ïoh haba phi la pynkhreh katne kaei. Ta kaei la long ruh kumba nga ong te naduh mynne nga ong shu ong ba kam treh ban ai ba kam treh ïa ngi ban kyntiew te la dei kumba ong mynne ïa ba ïa ong ba ka dei ka anti te kane ka ïa anti youth mo kane ka sorkar ka dei ka anti youth. Kam kwah ïa ngi ba ngin kiew shakhmat te. Kam kwah ïa ngi ba ngin long ki mraw jong ka ba ngin shu bud ba ngin tdong tdong jong ka ba ngin shen ba pan pisa ba kiad, pan pisa ba drugs. Te u kren shai ruh u Vijay Kumar ïa nga ong ba me dei mano ma me ba men leh kane ha. Nga la wan pyntbit ïa la jong da ki 70 snem. Nga pass ki exams kiba la duna ki khynnah Khasi kiba pass ha Meghalaya baroh kawei. Ym dei ba nga kop. Nga la pass ka IIT exam ruh. Mano kano nga ba pass ka IIT exam. Nga wan pyntbit 70 snem wan tbit ba ngan ïoh ba ngan wanrah ïa kata ka skill shane sha Meghalaya ba ngan ïoh ban san ïa ki youth jong ngi. Kata ka dei ka jingthmu jong nga tangba une u Vijay Kumar u ong ba dei me dei mano ma me ba ngan leh kane. Ngim donkam ïa me u ong ta.